Kasam ka pakat lai yau rang ba jing ruai kasamu David tat lanu adrai men klet yang ajunom tat lanu men buri yalaka khmat nanga tat lanu ngan chu perkhat halaka men sem ka jing snusi kada don na ka do no jonga paro shisngi tat lanu on kentiu ya unong shun jonga halor jonga to perkhat beto pai ktin yanga adrai ublei jonga to pensyai ki khmat jonga yo ngan yo thia aga jingyap yo unong shun jonga unong ngala job yo u ya kinong ya le persya jonga kin kerko hawala penkhi yanga henre ngala shania aga jingis nei jome ka dono jonga ka shat kmen aga jing penim jome ngan ruai hau truai namarula le kelu yanga